South League seng bhalang ke ba khampau khmat na ke jai ban reu ba pher ha Manipur hakasien ke ban kong ke la pelong ya ke jing khot lang ban persya ya ke jing peteng ya ke jing ete kular lailiang tripartite ka ba ki ong ka ba tolot bat ka bala ban pengkeng ka bala ya soy hap ding ke arpsan tli ke seng le no ku ki zo hmar bat ke center kumju bat ka sarkar jala ka Meitei Alliance ka balong kum ka Shatri jong ki kunhun pajba jong ka jai ban reu Meitei bat ka thadau in pi Manipur ka kunhun ka mi khmat ya ka jai ban reu thadau bakat pang jong ki ritrai mulung kila dawana ka center ban wengno ya ka jing te kular suspension of operation SOO bat ki arpusan tli ki senking atiar kukizo sa artli ki seng bhalang civil society jong ki jai ban reu naka bat jong ki wei de ki jai ban reu kila mi shakhmat bandawa ya ka ju ki South League seng bhalang kila dawana menteri kampo yeng ka sarkar preng u Amit Shah hakas ngi palai da ka bakdo bagi seng leno kila yai peteng ban penkhenya ki kendon ba kongsan jong ka jingete kular SOO kat kum kane ka jingete kular ki leno ki hap bansa haki jaka bala bu karpang bat ban bu ya ki tiar siat jong ki haki jaka bala khang bat ban budin lang bat ki bor pahara kimla aru ban penrung ya ki khot leno ki batmai ki South League ki seng bhalang kila kenno ba kini ki kenhun leno ki balayada da ka jing SOO ki penthut jur ya ka jing shngain ba jing song suk jong baro ki jai ban reu ha Manipur ka preamble jong ka jing sekolar SOO ka ong ba ka KNO bat ka UPF kin veng no shi sendon ya ka lenti jong ka jing le don bor bat kinom le ya ki kam thumbor ne ki kam bi ain kum ka jing penyap breu jing pen mansau ra bor jing berngam jing shim pisa jing penting ra tiar le ha ki jaka pajba bat ka jing shain kuna yano la ong ka civil society organization ha ka memorandum bakala pha sha menteri kampo yeng jong ka sarkar preng u Amit Shah kumta ka pan skam ba ka jing thmu jong ka SOO agreement ka long ban penne ya ka suk ka sign ka ba dei ka subject jong ka jala hapo ka riti sanshar ka ri list to state list kila ong kiwai pat ki artli ki seng bhalang ki long ka Foothills Naga Coordination Committee bat ka Indigenous Peoples Forum Manipur baro arpsam tali kita gi seng leno ki wan hapo artli ki kanhun naga banta ka jingthmu ban yakran ka Kuki National Organization KNO ka bala yalam da ki Sipai Kuki National Army KNA bar ka United People's Front UPF ka bala yalam da ka Zomi Revolutionary Army ZRA ka KNO bar ka UPF ka ba mi khmat ya ki wepat baro ki la yasoy ya ka jingete sekolar SOO ya ka jingete sekolar SOO la penyait da ka kanhun pe ngorlang ka ba ki khot ka joint monitoring group ka ba shimru ya ka jingkhot la ka dei ban penjalan neem ya ka neka sekolar ka jingkeno pendon kam bakla ya ka jingete sekolar SOO ha ka wei kalyang ka jingete sekolar SOO ka ong ba ka sarkar Manipur kala ban penkut no bat shim ya kisin jam ki ba biang persya ya ka KNO bat UPF la dalap ba kini ki kanhun ki penkenya ki kandon ba kongsan ka sarkar jala rangkat ka jingai jingmut jong ka joint monitoring room kala man penkut no ya ki jing penbai jong ka SOO bat kila ru ban shim ya kisin jam ki bating ban pendon kam da ki bos sipai ru persya ya ki te kanhun kila ong ha ka memorandum hanroi ha ka weipat kalyang ka jingete kular jong ka SOO kala thau ya ka kanhun pe ngorlang ka joint monitoring room ka bakan thup lang ya kitei ki artli ki kanhun ka KNO bat UPF bakin bakli hi halor kino ki kam thombor bat jinge umsnam ki bala khmi lenti bakin shimkhya ban ai jingmut sha ka sarkar jala la ka deine am ban panchitom persya ya ki hi la ong ka memorandum da ka ba kdo ya ka ei ka ba kila khot ka jingtlot bat jingduna ha ka tei ka jingete kila ong shishu ba ka jingthmu jong ka SOO agreement ka long ban penne ya ka suk ka sign ha Manipur ba dei ka sarkar jala ka ba dei ban kitkhli ban penne ya ka suk ka sign hanrei na mar ka jinglong bakla ba ka jingduko jong ka jingete sekolar SOO ka sarkar jala kamla ban le kumta namar ba ki jingete SOO kilong ki balai benta hapring ka center ka sarkar jala bar ki kanhun leno ba namar ba ki kanhun leno ki ba don tiar kila penkhenya ka preamble ba ki kandon tenrai jong ki jingete SOO ka sarkar jala kala penduno ya ki jingete SOO bat ka KNA bat ka ZRA hau benai risau arajar arpulai bat kala jingmut persya ya ka jing penjalan leni peteng biang ya ka jingete sekolar SOO shedu benai Januari arajar arpusau laong kat kum ha ka memorandum kita ki South League seng bhalang kila ajingmut ya menteri kampo yeng jong ka sarkar preng pan perkhat ya kini kimat ya ki bakala bu harum
baningkong ban penduno ya kijing yate SOO kumbala ajing mud daga sarkar jela kabala dep lani seng ya ka sarkar paiba lani pelong ya ka election ha Manipur ban pentikna ba ka sarkar jela balajit thamai kala ban ajing mud ban penthamai ya kijing yate SOO bar la dai ban penthamai ya kijing yate SOO dai ban bishar bnia ya kijing long bar kar kom trikam jong kijing yate soskular khnang ban la ban pentrikam hok hakar kom ka paka balai ban bu ya uksiang balai loy bar ba khlem liang la raja badon kijing yele persya katkum kariti sensyar ya kileno ki badon tiar yele ki balle ki kam thombor dei ban pengat katkum ka ain bala dalap badon kino ki bala soy yate soskular ne ki khot jong ka KNO bad UPF ki baya dei direct ne indirect bad kino ki kam thombor kim dei ban yo jing yada katkum ka SOO agreement kabasan bad ka bakhaddu dei ban shim ya ka jing yate soskular SOO kum kalat banom le don bor om kum ka jing yada ya ka jing le don bor